Palestin ke jong blai ka bor ka jong briu ka long ke jing ibit akhmat jong blai kata ka spa jong briu ka long ke jing ibit akhmat ke jong blai tanai tau trai ong jo sarong fidon ke spa dan ke jing start na fidon ye kata ke jing tip na fidon ye kata ka bor wat ju snow sarong namar kata kamlong i em akhmat jong blai pila ban klan ka ba fi klan ru malai gidan ki briu ki ba klan ka pertai kidan ki briu ki bala ya thu khana ka bible dan ni ka history jong ka pertai ru ki ba don bor sha henry ki kut kum no ki kut tang kum u briu hi haba ka jiap ka wan hakiam kimla ban ya dai la di haba ka ni ka mensim jiap ka wan rahib ki kimla ban ya le kitab ki ha ban yap if you pay your Mussolini, if you pay your Stalin, if you pay let's say Hitler, ni ki ba bon ki ru crowd jong ka pertai ka jim ke jongki ka kut kum to bahaba ka jiap bi ka wan am kim la ban khang ni ka jiap la ki klan ka no Alexander the Great la khot you Alexander the Crown